market base for the products that they're making. U heh nongïalam G20 lane u G20 Sherpa, u Amitabh Kant, ha ka sngi nyngkong u la ong ba ka nongbah Shillong kan sa leh ka bynta kaba kongsan eh kaba ïadei bad ka roi ka par jong ki kor ki bor ka jingstad haw haw ha ka thaiñ shatei lam mihngi jong ka ri India da ka jingdon jong ka ophis treikam jong kane ka tnat ha kane ka jylla. Haba ai jingkren sha ki nongpathai khubor ynda la wai ka jingïalang lamphang jong ka bynta kaba saw jong ka jingïalang Space Economy Leaders Meeting ha Ïing Basa Courtyard Marriott Hotel, u Kant u la ong ba ka sorkar pdeng ka la pynmih ïa ki mat treikam kaban pynshlur bad thaw ki lad ki lynti kiba khraw na ka bynta ki nongthaw kam thaw jam ban kyntiew shuh shuh ïa ki kor ki bor halor ka jingnang jingtip haw haw ha India. Katkum ka jingïathuh jong u, 500 tylli ki lad seng kam seng jam da lade ïa lade ki la dep thep kyrteng ha kane ka tnat da kaba bynrap ba ki long kiba la kloi ban ai jingkyrshan pura ban ai lad ïa kine ki kynhun seng kam seng jam ban ïalam lynti ïa ka tnat jingtip haw haw ha kane ka ri. Massive, massive impetus to startups in India because the policy framework now has been developed and created for the startups to drive the space sector in India. We are here to assist and support them. Both NSIL and IN-SPACe are here to fully handhold them.